kat shaba uyai, kat shaba uhikai, kat kiba pynkha, pynkhalalun bakhraw, mat bakhraw ki lakala. Hakawe kamit hagetsemani. Uta uba kikot kinrat umasaya uparalok ula shashet gela. Wat lada la shet gela ya u henre la bindep ya ki jingtmu ki jong u. Wat la bom bat sempat ya u henre ka jingisynei ka jong u kalanang man kraw. Wat la iben ya u ha ka tingna henre ula mapat ya ki pop bakhraw. Wat la ka jing don ringkat ka jong U Blei ukpa kam shem don shu ka jingknya ka jong u kala penkat arliang ya ka perda ha ka temple. Wat la pensop ya ka met jong u da ki jan linen penban ka jingshai ka ba mi na u kam shem la du no. Wat la penskem ya u mau kang ka jakat tep ka jong u henre ka kamba ka bakhraw ka dang stang banja don shu hang ne ula kepat ula Mih Pat uyai em la kentiu bat pendan buram ya u ka jingyap kam shem la job ka sni ka jingyap kam shem la don bor ka jing ka jong u kala job tiao uyai em bat namar uyai em la da pik ner shau piyam shau pikot gerpat yau undon ringkat pat pi kamper pilong u neka la ne pilong kumnu udon lang pat pi. Haka jingsno si haka jingkyrmen uyai don ringkat menin menta lashai bakhraw kisni ki jong pi udon lang bat pi kam don kindon kam don ka daurem haki por bakhraw bat haki jaka bakhraw uyai don ringkat. Ula Mih Pat hakasni kabalai uyai imenta bat namar u im pila ban pai kamat shakalashai namar u im bakhraw ka jingshep ting ka petno namar u im ubat ya kalawe ka jompi hakikti ki jong u bat ka jing im ka long ka ba dondor don jingmut namar u im kmi sha U Jisu bat ben long ya U Trai bat nong ben im jong pi ka jingkyrkhu ya U Blei bat ya kaba U Jisu Khrist uba U Trai jongi uba katba kum ka jingisynei ka bakhraw jong u
ula pynkha arsi niangi syaka jingkyrmen kaba im da ka jingmihpat U Jisu Khrist na baïap. U Blei Un kyrkhu pi kane ka Easter Sunday. Khubor Easter. Sngopa, wat klet ban subscribe, like, but share ya barok ki videos chungi. Khubor Easter.